Haka jingjia ka bashar ke bha naka thain khair thal tijara jong ka Rajasthan lalap ya ka med yap jong we ubriu ubala put hapo ka we ka drum rong jerngap ka baton hajrong jong ka we ka jaka sa bala aiwai ne ubriu ubala sha pniyap uday ubala tip kerteng kumu hansram ubala sin kerteng kumu suraj bat uday ubawana Shahjahanpur Uttar Pradesh ki para marjan kilas ngau artitin habaka jingsma kabas new kalas dang ban mi na jrong ying kabala penlong ban se ya kamet yap ki bor peniyai kilak deu bala the umso ha kamet yap ban pen stet ya ka jings new kaba pen I bala persyang ban pendu ya ki sakhi Kamet kala don ke jingman saw ke bajur bha ha ke sintur ke bala sya penman saw ha ke suloi ke bajem ke papen I ba ke don ke jingle bejot ha ke jingyap u Deputy Superintendent of Police u Rajendra Singh Nirwan ula pentikna bala ujor mukodma bat mentaki kenhun forensics kidang lum yaki sebut Henry kadau jong ka jing peniyap bat ka jing jrong por ba ka mediap ka sabore ka dang don ha ka jing tokit nadu ka jan mit jong ka sngi sai jain ka tengah jong u harmsram ka sunita ki lai ngut ki khun jong ki bat u khun jong utraying u jitendra ki la ja rengai ki he pulit ki la penpau ba u hansram utre ha ka we ka jaka snanar kabedon hajan bat udon ka history jong ka jing di kiat latipa uju penlut por bandi kiat bat ujitendra uba ruula ca rengai rengkat bat ki bahaying kene ka jing ya de kala penlong ya ka jing tokit ka ba kham jeliu shu shu namar ki bor sunshar ki ya le ban prinya so lang ya ka jing but renti jong ki jing jia ki ba la ya lam sha ka jing penia bat ka jing ja jong ki bahaying hasim la pentre kam ya ki kenhun wat ban wat ya ki te ki briu ki bala ja hanre hadu menta empat la ban tip ya ga jaka sa jongki kene ka kes kam de ka ba kerpang ka penken mau ya ki katto katne ki wepar ki jingja ki ba shirke ki ba yede bat ka jingburi ya ki met jongki nong sha puniap ha ki drum ha ka ba stang jong une usnem ka kamrunar ka ba shirke bha kala Jia ha Mirut Uttar Pradesh ha ka ba uwe ubri ula sya peniyap ha ka tengah jong u bat u samla jongka hadin bakila od ya ute ubriu kila buri ya ki dekhot men jong u ha ka drum ka bala tep hapo usimen uba sngem